Yes, we are trying to find out the culprit sooner. Ka Phlim kasi ya ka balai kerteng Ahor kadi ko ni ki Phlim ka ba ka HK Phlim production kala depan pen kre nadong sedong bat kre ru ban pen poino sya ki ying pen mi Phlim lan ni ki ying cinema ban pen ni sya ki pai pa kadi ru ka ni ki Phlim ka ba ki nong it Phlim kasi ki lap khami lenti bha la kham slam Haka Ahor tarik ubanai naitung arajar Ahor lala ban pelai pai ba no ya ka trailer Jong ni ka Phlim ya ka balai kerteng Ahor Jong ke kenjai ngam de jing so si jing Pyllait tang jing man Ksah bangapet Ksah bapai One would dinner. Kandiru kawai nagi Phlim kaban sakring bha ye ki pajba nong pej Phlim khasi namar ka jingdon jong ki nong isim bentai ki batbit ban ak ya syo ya dat bat ki bahek sa Hakasin ke bani ko ki mar ki jaw hi ne mat junga गलत नहीं खना ना सुनो आमी गमती भदु मता दिखुजुनु मामला बहुत बिगड़ गया है किल दे ऐसी चुन्नी Polit kanong ba mentagasgi kilayo bentam no Iaka we kamedia nakaklaw hajan kasnong malki. Yes, we are trying to find out the culprit sooner. Hey, what's your name? Jeff. Call me 7627960215. Jong ke kenjai ngam de jing so si jing Pyllait tang jing man Ksah bangapet Ksah bapai One would dinner. ki bhabrewa Don't say Jeff. Don't say please. Hakasin ke bani ko ki mar ki jaw hi ne mat junga गलत नहीं खना ना सुनो आमी गमती भदु मता दिखुजुनु मामला बहुत बिगड़ गया है किल दे ऐसी चुन्नी